Paralok, mynta da lade ba la ïakynduh ïa i bah. Te kane ka jingla ïakynduh jong nga ïa i bah ka dei hadien ba na ka liang ka jong i la phone sha nga ba ki don kita ki briew kiba ïatrei lang bad i, ki thmu ban kidnap noh ïa i sha kawei ka jaka. Te ka long kaba sngewsynei, kaba sngewsangsot, ha kaba na ka liang i bah i long iba duk iba jynjar bad i ong hi ruh ba lada jia kumta shaei ka lawei ki khun, mano ban bsa ban bjah. Haba wat tang ba don ma i ruh ka bam ka dih ym ïoh bha, i ong kumta. Te kata baroh ka daw ka mih hadien ba na ka liang ka jong ki ki la ïaleh lang ïa kata ka kam, hynrei kim shym la long. Bad kata ka kam ruh ka dei lyngba na sha da ki bar jylla napoh Guwahati. Te ym baroh ki briew ha ka sla pyrthei kiba bha ne kiba sniew, hynrei ki don la ki jong ki jong. Bad nga ngeit ba na ka liang ka jong phi phin sa ïoh ka jingsneng bad phin sa ïoh hi ruh kata ka jingtip khnang ba kiwei kin ym jia shuh kum kane kaba jia ïa ine i bah. Ba kine kum kine ki jait dkhar ki bun bha kiba leh buit lane kiba, kin ong kumno, kiba ki Khasi ki jong ki bun bha ki ngat kum kine. Ta ka daw ka jingïaid lynti ka jong nga jong phi ki paidbah ïa kane ym dei eh kata khnang ba ngin, ym dei eh kata ba ngi tang ba ngin leit peit ïa kano kano ka ïing ka sem, hynrei ka ban wanrah ruh kata ka jingsneng lane ka ban wanrah ruh kata ka jingpyntip ïa ka imlang sahlang khnang ba kan ym jia kum kine ki baroh ïa ka ïing ka sem ka jong no jong no. Te nga ngeit ngam bun ïa, ngam bun ktien shuh. Ine i bah ruh i long iba duk iba jynjar, nga ngeit phin sa ïohsngew, phin sa tip lut. Bad kane ka jingphone ka jong i sha nga ruh kam dei ba i pyrshang ban shim kabu ïa ka jingbha jong phi ki paidbah. Hynrei i kwah ban sam lem ïa kata ka jingpyntip sha baroh ngi ki khun Khasi khnang ba ngin tip ba kum kine ki baroh kin ym jia shuh, khnang ba ki dkhar kin ym kheiñ shuh ïa ngi kumta ki briew kiba bieit bad kumta ter ter. Te paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te bah, peit mo, kane ka jingwan ka jong ngi shane ka dei hadien ba na ka liang ka jong phi phi la pyntip, phi la ïathuh ïa ngi bad ka long kaei kaei kaba sngewsynei hadien ba phi la phone ïa nga, phi la ïathuh ba ki don ki daw ha kaba ka la pynlong ïa phi ba phi, kin ong ba kin sa don ki briew lane kita kiba wan shim lane phi ong ba ki mut ban wan kidnap ïa phi shata sha shnong ka jong ki ba ki mut ban phah leh kano kano ka kam kaba ngi hi ngim lah ban tip. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong nga, nga ngeit ba ki paidbah hi kin ïohsngew da la ki jong ki shkor bad kin ïohi hi ruh da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba phi hi phin ïashem, namar kaei kaei kaba phi shem ka long ba kam dei kaba leh ma phi, hynrei ka dei tang ka jingshah kynnoh jong phi ha kaba ki la maham lane ki ong, phi ong ba ki la mut ruh ban wan kidnap noh ïa phi, ban phah ap ïa kita ki masi sha shnong la kumba 2 snem ne 3 snem. Te phi ong, phi phone sha nga ba ngan leh kumno, namar ba ki khun jong phi ki dang rit ba phi shano kin leit, lada phi hi phin leh ïa kata ka kam lane kin leit ban ap ïa kata ka masi ka jong kita ki briew. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong nga, ka jong ki paidbah, nga ngeit ba ngi hi ngin ïohsngew da la ki jong ki shkor, ki paidbah hi kin ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba phi hi bah phin ïathuh ha kum kane ka por mo bah mo. To ïathuh phi se. Shah thok ngi. Te don uwei u dkhar na tei. Te u ong pyn-ai pisa lem ngi. Te nga ruh ngam don pisa mo. Ha ka met jong nga te kam don re. Te nga phone noh ïa kita kiba na shnong mo. Te ki ong ha ngi te ngi don. Te u ong ïa nga thikna, nga ong thikna. Te ïaleit lang ruh, ïaleit lang ruh phi. Te kita ba leit em. Mano phi bad? Bad nga bad kita se. Bad kita ki briew? Hooid. Te shim pisa? Leit ai ïa uta u dkhar. Oh, katno? Shi 2 lak. 2 lak biang se ta pisa ba ïa ai. Te kata ka pisa phi ïoh na ei? Na kita ki briew ba na shnong. Oh, phi ïa pan kylliang? Hooid. Te da dep nangta. Te hadien shi taïew te ki phone ïa nga mo. Mano phone? Kita ki briew se. Te ki ong ïa nga katu ka pisa ym ïoh shuh ban pynphai. Nga ong ap se mo. Nga ong hadien suki suki te tharai lah ban ïoh. Namar ka jingim briew te phi da ong mynta ruh, mynta mynta hi te nga ruh ïoh re. Te ap hadien 4 snem, 5 snem. Nga ong te phi. Te ki ong ïa nga, oho, ngi te ngim ïaid ap shuh. Ngi hap ban kit, hap ban rah noh ïa me shatei sha shnong jong ngi, me hap ban sharai masi noh ïa ngi kumba 3 snem mynta. Ki ong kin wan kidnap. Hooid, te nga ong ki khun jong nga da dei ba nga leit shata shaba kit ma phi, te ki khun jong nga ki long kumno? Ki tang ban bam ruh kim ïoh, wat haba don ma nga ruh hap ban ïa pan kylliang ma ki briew. Nga ong kumta da phi. Te u ong em, nga ïa kata da ngam shaniah shuh, u ong. Te nga ong lada phim shaniah shuh ha ka mon jong phi, lada phi kit, mat kit. Haba ym ïoh ban siew nga leh kumno? Lada phi pynïap ruh mat pynïap, nga ong phi. Nga la rai kut te phi ha kata ka por. Da ki phone ïa nga kumta. Te nga leit noh shane, namar balei nga leit noh shane, nga tieng. Te nga tieng, ka phone ruh nga ksoh noh bat noh da ka jong ka lok. Da ka jong nga ka SIM card te ngam nud hi re ban bat shuh. Ki la maham beit ïa nga lagi. Ki maham ban wan aïu? Ban wan beit ïa kidnap. Kini, hooid, ban leit kit noh ïa nga nini. Te nga ong da phi leit kit ïa nga, leit kit lang bad khun bad kti bad lok. Te ki ong em, ngi te ngim lah ban shai kita ki khun ki kti ki lok bad phi. Te nga ong lada phim lah nga ruh nga isynei, to map seh ïa kata kaba bakla jong nga. Hadien ngan sa siew da nga ïoh. Ki ong em, ngim lah shuh ban map, ki ong kumta da phi. Te to shu ithuh phi seh Bah Khyndiat, nga shu ong ïa phi. Kita kiba pan ïa kata ka pisa, ki dei kita ki trai briew ne ki dei kita kiba phi leit shim ram ma phi sha ne ki dei kita ki paralok jong phi? Kita ki paralok jong nga seh, ne kita hi ki paralok ruh ba ai dei. Ïa kali. Oh, ki dei ki paralok jong phi hi. Hooid. Phi shim ram na kita hi. Hooid. Te leit ai ïa uta u dkhar. Hooid. Te phi leit ai lei ïa uta u dkhar? U ong ïa phi kumne, namar mo ngi ruh ym pat jylliew re ka jingmut jingpyrkhat mo. Te u ong Esten u ong. Ha? U ong Esten pisa, u ong kumta phi. Nga ruh ngam pat phang re ïa kata Esten, te shiphang pynshai noh ïa nga, u ong lada phi lah ban ai ïa ngi haduh 2 lak, ngi lah ban pynphai ïa phi hynriew, u ong kumta phi. Te ngi ruh ym pyrkhat jylliew re ïa kata. Oh, phi ba kita ki paralok hi kein. Hooid. Ba kita ki paralok. Pyrkhat phi ïa kata. Kata ka jingmut kata kaba wan beit na tai direct ka wan ha nga. Nga ruh nga kylli ïa uta u dkhar mo, nga kylli ïa u, phi ïoh kane ka number phone jong nga na ei? Nga ong, u ong tip ni kynmaw ne ym kynmaw shuh por ba me nang ïa kylli ïa nga, u ong. Te nga mynshuwa nga ïatrok ïa phi. Te u ong naduh kane ka Aircel phi. Te haduh ban pynkylla Airtel nga ruh u dang ïoh hi, pynkylla da ka Aircel hi te. Te u dang ïoh, te u phone ïa nga, te phi, te u phone ïa nga, te nga ong tip ïoh lehse phi thok phi shukor, nga ong uta u dkhar. Te u ong em, nga thok re u ong. Te da ngi leit ai. Phi ba kita ki paralok ngi leit ai ta ka pisa. Hooid. Ka mut, ka mut khyndiat nga shu kynnoh ktien ka mo. Ka mut kam dei kein ba shim ram ma phi. Ka la long ba kum ba phi shi paralok phi leit ai lang ïa ta ka pisa kein. Ka jong phi bad kita ki paralok ka long kumta. Tang ba long hadien ba kita ki paralok pat ki kynnoh tang ïa phi ba leit ai tang ma phi. Kynnoh na ïa phi te kin hap pan beit ïa kata ka pisa 2 lak na phi. Hynrei na ka liang jong phi sha te phi la leit ai lang ïa uta u dkhar kein ban ïoh ïa kata ka pisa 6 lak ba kular uta u dkhar. Hynrei bym ïoh ïa kata pat ki pan noh na phi kata ka, kynnoh tang ïa phi ba leit ai tang ma phi. Te ka mut kata ka sngi ba leit ruh ki buh kali hatei ha Byrni. Te dep buh kali ha Byrni, ïa leit noh da kali passenger nga ong namar da rah beit da kine ki ML04 chitai. Kam long re namar sa kawei ruh ngim lah re ban ïakren. Namar u dkhar u kham thlia nga ong. Te ki ong to bha noh ba buh noh kali shane ngi ïa buh. Te ngi leh rah ta pisa. Te leh rah ruh ki khlem peit khlem aïu re. Ngi ruh khlem peit re mo. Ki la ong beit la biang de. Da poi hatei ha Byrni. Nga plie noh, da plie ki thep da kot sada da phi. Da ki dkhar. Thep da kot sada. Ni. Oh, nga sngewthuh mynta. Phi la dep ai kata ka pisa 2 lak. Te ynda kita ki dkhar ki la phah shim beit kata ka 6 lak. Kata ka por ki kim shah re ban peit. Tapi, dei ba ki shah, te ka bud kam long re sa. Te kita ki paralok jong phi ruh ki ïoh ma dei ka kot sada. Oh, ki ïoh ïa phi namar la tap lypa da phi. Em long hata por ba plie kein. Oh, la ïoh ïa lut. Baroh. Ka poisa te ka don 4000 nga ruh ngam thok re. Buh 4000 tyngka. Oh, ka mut ïa exchange ha kata kein lada phi ai 2 lak. Kin ai phi 6 lak. Hynriew. Te ïa exchange, ïa ai kylliang kata kein ka mut. Ki ai phi tang 6 lak, phi ai ki kata ka 2 lak. Hynrei ynda la poi shane shaneng shaneng phi ïa plie pat. Te phi kham leit wad shuh ïa uta u dkhar. Da leit wad ruh ym lap shuh, da phone ruh la switch off wan. Ai ha Byrni. Hooid. Ngi la poi ha Byrni, ka shnong da u sah ha Guwahati. Te mut ïa ka ïing ruh ym tip hi re. Te ka mut hadien ba la shah thok kumta kita ki paralok pat ki kynnoh pat ïa. Ki kynnoh tang ïa nga marwei. Ki maham bom maham shoh. Te nga de. Ki ong ruh ki maham ban kidnap ki kumno. Oh. Te nga ong nga leh kumno, phi ruh phi la ïohi da ki khmat. Da leit ruh ym dei ba leit nga marwei. Da dei ba leit nga marwei phi la ïoh ong beit hi ba bam nga. Te ym dei re ba leit nga marwei ïa leit nga. Te balei phi dang kynnoh ïa nga. Te ki ong ban Balei ngin kynnoh phi ba ïa ïalam ha khmat. Te ki ong ni te ngi kidnap noh ïa me phi tip phi kynmaw ne ym kynmaw por ba ban synod ha shnong jong ngi. Mai. Kam pat slem re. Te ki phone ïa nga ha kata ka por namar nga don shatei de. Te nga don shatei nga ong em da ki phone ruh phone ïa kaba miat kaba bha kein nga mut. Te ki maham ki pynjah ïa nga ha kata ka phone. Ki ong ai noh katu ka pisa la ym ïoh ai da ngin wan ha ïing. Te nga ong ka pisa da kam don re ha katu jong nga. Ha wat ha ka lok jong nga ruh kaba duk bha nga ong. Te ki ong sa leh kumno ïa me. Nga ong shong ha ka mon jong phi sa da phi leh. Katba phi leh ruh long beit nga ong ba phi. Te ki wan noh ha ïing kmie jong nga. Ha kata ka por ki wan ruh ka kmie jong nga ruh kam don re. Ka dang don ha ïing kata ka meilut jong nga. Te da ki wan ki maham jong nga ha ïing kmie hi te. Ki ong kumno? Ha ïing ka kmie jong nga. Ïing bei. Hooid ha ïing bei shatei de. Nga dang pat leh phai re shane. Hadien ba ki la dep maham nga ruh nga la tieng hi phi. Ka phah sa kata ka para ba heh jong nga ka ong khie khie leit noh shatei. Te lada me ïoh te shu lang beit khyndiat khynsoit khyndiat khynsoit kumtu ka ong. Ka siew katba me ïoh ka ong kumta phi. Nga leit noh shane sa phi. Ka dei ba ngam leit hi shane te tharai nga dang don shatei te ki la kit hi beit. Ki la kidnap hi. Ki la phone hi kein ïa phi ki ong ba kin. Ki la phone sa phi. Kin ong ba kin kidnap. Hooid. Ïa kata dang dei re ka thok. Kren na briew ha Blei phi. Ïa kata dang. Ngi ruh ka tbian. Ki ong kumno ha por ba phone ïa phi ki ong kumno? Ki ong ai noh utu pisa ki ong. Te nga ong kumno nga ai ka pisa ruh ngam don. Te sa kawei ruh ïaleit lang. Te phi ruh phi la ïohi. Da ïa plie kata kaba ai to dkhar ruh ïa plie lang. Phi la ïohi ki kot. Te ki ong khie leit thap noh ma me ki kot baroh khoit lehrah noh ki ong. Nga lehrah nga thap. Kata ki kot ruh nga la bret hi. Mynta aïu nga pyndonkam ïa kata ki kot, nga donkam ïa kata ki kot da. Mynta shu. Te haduh mynta ruh dei dei ba ki ïoh phone ki dang maham ïa nga leh hi. Mynta u kong jong nga u ong wat ai bat shuh re katu ka SIM card barim ong. Ban siew kylli kata ka pisa ka mut ban kit beit ïa phi ban pynïatron ïa kata ka pisa ban kit beit ïa phi ban phah masi haduh 3 snem. Phah masi 3 snem. Mynta phi nga ong noh ïa ki da nga ap masi haduh 3 snem da ki khun jong nga ki long kumno ha ïing ha sem. Lada ki pang lada ki shu tom ki ïoh pisa na ei. Wat haba don ryngkat bad ki khun ruh pisa kam don. Teng teng dang duk ban leit pan ram natu natu leit paralok bad jan ïing jan sem. Wat na dukan ruh ka juh. Mynta phi. Te Bah peit mo khyndiat nga shu ong ïa phi ka long ba hadien ba ngi la ïohsngew ïa kaei kaei kaba nyngkong phi phone ïa nga, ka jingphone ka jong phi ka long ba Bah phi ïathuh ïa nga ba ki don ki briew kiba mut ban wan kidnap ïa phi. Te hadien phi la pynpaw ba phi ong ba phi kwah ban pynpaw khnang ba ki don ki ban sngewthuh lem ïa kata kaei kaba phi shem namar ba kam dei shisha ka jingthok ka jong phi hynrei la ïaleh lang ïa kata ka kam, la ïaleh lang bad kita ki paralok jong phi hynrei la shah kynnoh bad la shah pharep tang ïa phi marwei. Te ngi ngeit ba mo kiei kiei baroh kin ïaid beit ïa lynti bad ngi ngeit ba lyngba kane ka jingwan ïakynduh ka jong nga ka jong ki paidbah ïa phi U Blei un plie ïa phi ki lad ki lynti namar lyngba ka jingïohi jong ki paidbah, ki paidbah kin sa buh jingduwai, ki paidbah kin kitbok kitrwiang ïa phi khnang ba phin nang bha phin shem bha bad phi dei na ei, na Mudamai mo? Mudamai. Jait ïu? Pariat. Jait Pariat. Ngin ïathuh phi tang mynsiem u sngewsynei la ka long ïano ïano khamtam ïa phi haba ïohsngew ïa ka batai kiei kiei baroh bad kaei kaba ka kyntien kaba phi kren ïa nga kaba nga sngewlung ka mynsiem ka long phi ong ba lada kin wan ban kidnap ïa nga ban phah ap ïa kata ka masi haduh 3-4 snem. Mano kin ban ai bam ïa ki khun ki jong nga, mano ban peit ïa ki khun ki jong nga. Kata ka long kaei kaei kaba nga hi nga wan shane te nga ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong nga U Blei u ïohi ïa kaei kaei kaba phi hi phi thmu. Ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu kein Bah ïa phi ba phin nang lah noh ban weng kita ki jingeh ki jong phi ba ïa kata ka kam phi la ïa mynjur lang hynrei shah kynnoh pat ïa phi. Ka long kaba eh te. Ka long kaba eh tam namar ki jingthung ruh ki dang rit beit te phi. Nga katba sdang poi nga hangne ha ïing ka lok jong nga em. U kwai ruh ym pat don, uei uei ruh ym pat don, don te don 20 tynrai imat kumtu phi. Te naduh ba poi nga shane nga la thung, nga ong ïoh ban suk ïa ka mynried ka lawei jong ki khun jong nga phi. Te sa kawei pat ka ong beit ym dei re ba khlok ba khana thok ba shukor mo, ïa ka longïing longsem ruh. Ka kane ka kim khuid kim bha kim ñiad ïa nga phi naduh mynshuwa ruh. Mynta te haba nga ong ban thung ïa ka jingthung ruh ki dang khang dang aïu ruh. Nga ong lada phi lah ban khang da ka bait ha ryndang ruh nga de ïa ka lawei jong ki khun jong nga ki hap ban ïoh. Ïa nga te sa katno eh nga ïoh nga ong ki phi. Kaba eh jingim briew mo. Ba eh ha ban ïa. Wat hapdeng kita ki jingjynjar ki jingeh ki pa na shatu ruh don, na shatu ruh don. Bad haba nga ngaisngew ïa ka mynsiem ba shynrang ka jong phi kaba kaei kaba phi im hangne pyrthei ka long ba phi ong ba phi pyrkhat namar ka jingbha jong ka lawei ki khun. Ñiar ban shem ïa ka mynsiem kum ma phi ba wat lada shibun ki jingeh ki jingpynïeng ki bun hynrei phi long ka nuksa ïa ki bun ba ki briew. Ngi ngeit ba ym tang ïa ki briew hynrei nyngkong ïa nga hi ba. Te khublei shibun kein ïa phi. Dang kren ktien Jowai da dang. Oh, dang chiaw phi nang pliah bha se. Dang chiaw. Thut se. Katu ka lok ïa nga le. Ka ma klam hi nga phi. Kane ka dei ka shnong jong i lok jong phi. Te ba ngi ruh ngin hap ban leit phai noh wat lada ngim don ei ïa phi hynrei phi ne ki khun jong phi ne leh kano kano ba wa tam shem. Khublei shibun kein ïa phi. Khublei shibun ïa phi te. Nga la u bakla phi, dang bakla da man se kumne. Ha ka jingbakla, ha ka jingbym don kata ka jingmut ba pyrkhat ïa lu. Ba kata se. Te ma kumta kein ba. Teng teng pat long ta kein. U briew te katba dang im ha pyrthei te. U hap bakla bha haduh te ïap. Blai tharai um ju ïeh noh ïa nga. Blai u don ryngkat lem bad nga. Man la ka miet man la ka step. Te ki phi don khun katno kumto, lai ngut? Lem. Kynthei. Kynthei suda. Kynthei suda. Te kata kaei kaba phi pyrshang mo, namar te ki khun kynthei ki jong phi ka long. Te ba ngi ruh ngin hap leit noh ma ka por. Te khublei shibun kein ïa phi. Khublei.